Toya kanwas ngau tanat you try. Toya ro ya ka keteng you try. Toya ro phi ki sekri ki jong try. Phi ki bayang ha ka phlau ka jong ulei jongi. Tongen ye duai. Ulei pa jongi bah beneng bolong try ki met try jong mensim. Ulei bla bu bla thau bla pelong yangi wei pi wei. Sai sin pat ko try jisu ngi wan ka ne ka no phai jong ne ka sngi. Banaigo eme ko try ka jing don kat ka jing khu ka jing yalam ka jong mi. Aingo ya ka jing don kat ka jong mi ya ka jing yalam ka jong mi. Wa menang ri me sumar ka jing im ka jong mi. Ban mi ya ka khu ya ka jing im ka jong mi. Bangi long kum ne ku bangi long. Ban me sha pat ngi. Bangi don ban sakri ame ha ka ne ka yeng ba khoi ba kan tang ka jong mi. Kum ta bangi don ha ka ne ka por. Ngi ka pat ya ka jing don kat ka jong mi. Ya ka jing yalam ka jang me wad ya ka jing kar khu ka jang me wad kham tam awle ya ke ek bara ka bangin sapandap akane ka jan me ke try kan long da ka jing kar khu ka jing don kat ka jang me wad kham tam ngin yos no ya ka khubon ka tin ka jang me ya pen kan mau ya ka jing ai ka jang me ya ka jing map e ka jang me ya ka jing kolar ka em ka jang me ya don wad kran du kini kisngi kum ta kar khu sai sin pan ai ti ya ka jing sakri ka jing yalam ka jang me Snowy ka jing duai, abang idam ni pan kini tang try no panem jong Jesus Christ. Amen. Nakalang jong abalang Presbyterian nong thmai. Aingo yaw belay, ua penyo pat ingi kani ka sngi bangila ban sakri, ban pendan buram yaw belay. Ai ko belay ki pastor, ki para nong sarai, ki khot komiti balang, ki para bangay kilong kami kilong kapa. Ki khon samla jang balang karpang ru ya kitu ki par bangai ki bamdai na balang nang ne nanong thmai nrei ki baju wan ban ya dan kal lam ban ngi kum ka balang na kawai ka por sikawai ka por ban sakri yaw ble pedang sngob haru ya kitu kinong isi menta kanek program baw ble undon ringkat un kerkhu ya kersan bor ka jeng em ka jongki Ai kublai bat pedang sngobharu ya kitu baro lese ki bamla ban yadan hakane ke jing sakri ke jongi ya ublai hinrai ki ban soyoi ya ka khubor hakane ka sngi lamba ka YouTube channel bat ki cable network ya ka ba balang kan sapan i haki yeng ki sam ki jong phi hakine ki tayo lei onda kerkhu bat ondon kat bat kane ke jing sakri ka jongi ya ublai Kumtain ya peteng ya ka jing sakri ka jong yaw ble ka na ka janmet. Da ka bang yes no lang. Panruay ka jing ruay ka ba khatsan. Ka jing ruay ka nambar ka ba khatsan. Jutang jing sok jutang bas kham ble. Bam kriya no lakat nong rem perthai. Jutang basisya bamla kelasyo lajur ka pop jing em ju du. Tikum ta baro san plikit khot ka jing ruai ka ba khat san Jutang jing suk jutang bas kemuble bom ken riano nong rem pertai jutang basisha bom la kelashu lajur ka pop ka jing im judu jutang ai la thao dau wei lai kas payangi kas kem kak tin je
bọt trong úp lấy Ju tăng ba đà ba ai chê ngôn nhục lấy Shua ba thao đi lùm ba ca per thầy ca jor jong ca bun belin kan pelan kas namu kun karam jong ki kasan jutang don bor bom la pentor yakam perthei jeng ya kem la pendu yakam kadang neskem jeng thomus emublei kam ki kum ki batlon ki jong perthei lahap syapo langop ki kunublei jutang dang don ya ki banyo isnei ban sayakim jeng pala rupendu ban pen mi pana jeng tap klem pop shu Tong in siya skor yikinigiktin nakaktin ka jong blay kiban long ru kibanta kibangin saya perkhat lang sibet kibanta kibaning kong pensyong nurim naka kitab Genesis kalanang bakhat ar kat khot kibaning kong du basaw kumjo naka kitab Exodus kalanang kabalai poa lai pulai kat khot khat ar haduk khat saw kumjo ru nakikam ki apostol kalanang kabaning kong kat khot kaban real bat pra tungin siya skor ki ktin ki jong blay Deu trai ong hau Abram to khilai no mamehi nalakari banakikur banakayeng ukpa jong ni siya katakari ya kabangan peti hame ban ngan pelong name kajai ben real kabakraw ban ngan kerku yame ban ngan pen kraw ya ka kerteng jong me meru menlong kajeng kerku ban ngan kerku ya kita ki bakerku yame ban ngan tim ya wat tim yame ban ikajai ben real bara ha kaparsai kinlong kibla kerku dami kum tau Abraham ula leitno kum bau trai ula keren hu ulat ru ula leit lembat hu wadu Abraham ula long nyau pau san snem karta man bau ula leitno na Haran Exodus life lai khat aru khasaw ti Moses la ong hu trai hakmi mel ong hanga toyalam artet yunu pai ba bat mem sim la pentip yanga yanu men pha rangkat banga panban mela ong ngai thu yami daka kerteng ban mi syamru ka jing sngoba hakmat jonga menta namar katanga kerpat yami lada ngasyam ka jing sngoba hakmat jongmi tu pen I hanga
ya kalanti jangmi bangan yo itu yami bat bangan yo syam ka jing sngoba ha khamat jangmi tu khmiru bakani ka jai pen riu kalong upai lang jangmi te ulaong ka khamat jonga kan le lambat mi ban ngan ai ka jing shong thai ru hami ki kam ke apostol kalanong bin kong kat khot ka ban riu du opra tien ki ong kum ni kum ta haba klai wan lang kale kli ki ong ki kli ya u ki da ong ko trai ha ka ne kapor men penyo pat ya ka hima ha ki Israel le thu te haki om dai ya phi ban tip ya kaya lane ka ayam ki bau kpa la bu ha ka bor jong hui nrei phinyo diang ya ka bor on the one mun se ma khoj ha phi bat phin long kinong pla yanga ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat hadu bakot ka persai tu to blenis nei ban kur khu yakini ki kten ka bla pen sngo ha ka por na ka kten ka jong ble tu nya le lang ho ble ki jing doi ku pa jangi wa habneng bolong try jangi met try jangi sem wan sai sin pat ha ka ne ka por ban ai ngo yemi ya ka jing dor ni kat ka jang me ka jing kur khu ka jang me ba ya ka jing i ba ka jang me ya ka jing im ka jang i wei pi wei ni long kum ne au blai kum bang long haduk ane ka khlemat de da ka jing isnei ba ka jing ai ka jang me yai tu be yai dab yang ka jing im ka jang i bang inang la ban pen her men sim bat ban ring men sim bat ban yo i ki kam ki ba phla ki jang me bat kham tam a trai ban yo ban yara ban pen don rom ya ka tang ka im ka don bor ka jang me sai sin pat wan ha ka ne ka por au blai ka no pai sngi banai ngo yame na pantha ki ai ke ai bara ki bamala le ha jing im ka jangi simet yeng ki sam ki jangi yeng jang ki para bangai bat yala ka jang ka balang kum ta ngi ai ka jingo ka borom yame kum ta ngi wan ru ha ka ne ka pora blai bani karpat ya ka jing kur khu ka jangi ya ka jing don kat ka jangi ya ka jing yalam ka jangi lamba ki sngi ki snam ki badang yai jang ka jing im ka jangi nang yai kar khu kum ta sai sin pat ingi wei pi wei bat kar pang yala ka jang ka balang au blai me yai don kat kain trai adu kinong sharai jang ka balang au blai la ya nang yai ka karta ha ka jing im ka jing yai ka jang ki kain trai dwai ba me man bat skam ye ka jing yai man kar khu ye ki nai ki ka jing kai ka jing kya oi ki don na padeng jang ki ba mla a blai ban ki ka ying ka jang me rei ngi dwai kar pang na ka ban ta jang ki au blai me men long ringkat lebat ki men kershan bori ka jingim ka jongki mau ru au blai yalki khot ka komiti balang mau yaki long ka pa ki long kme ki khon samla ki hap ki baret ki jong ka balang wat no mino hoi ki dan na pedeng jongki au blai ki balano karta kim la su au blai ban ki se ka yeng ka jong me duai karpang nak banta jongki dan na pedeng jongki ru au blai ki badai ban mat ya ki jingpang ki jing stom haki yeng ki sam ki hostal wai meno man da man ri met subar kan try ya ka jing im ka jong ki bat man kersan bor bat man bat skamru ya ka jing bakum bakilangat kila but kila pedang ye mekum try no pen em jong ki Jesus Christ bakin yai bat skam ya kata hadu wakut jong ka jing im mene yai kersan bor kan try ila ki jong ki para bangat kan try oh ki don ru au blai ki para bangat au blai ki bam e chu ban ki ka yeng ki bakhoi bakan tang ka jong me dwai ya kan ka jan me kan try bam men long ringkat lemat ki men kuran man pasau ka bor ka jong men sim bakhoi ko try ba ki ru au blai kum bakilangat kum bakilap pedang kan try to ai ru bakan yo au blai ya ka jing shakri ka yeng ka jong me bat kham tam au blai bakin yo ma dia ka jing ka khu blai ka me wanu mino ilaka jang ka balang don kat kain try jisu oh kine ki benta kain try ki ba ka balang ka pendap kain try ban snai ki jing tai ban le ya ki wei ki kam bat kham tam ki kam mission jang ka balang wai men no mino kain try kan mau karpang ki mission nari ki mission worker ki ba try kain try kom sibanta na ka balang ngai try hang no wa ki don kain try wad mino kar khu kain try ya ka jing em ka jang ki
dang jong ini ki sngi ki gadap tang jing ele Christian bo kan try ila ki jong ki shakri kan try ki be try na ka banta ka boram ka jong me wana mi no ala ka jong ka balang na ye Christian bo na koi ka por si koi por kan try ni nang la atra Jesu ban ye embat ban shakri yam he na koi por si koi por sai sien par wana mi no ko try Jesu mau ye la ka jong ka district ka presbytery ka synod ka assembly kan try o ya kini ki sngi kan try Din sa yo sa jasang sinat jang ke samlabat jang ke rangba kum ju kan chai ni duai kan chai ba me men don ka ki janglang par khat kam jang sinat kan chai bin yai bait na dong hadong kan chai mau sai sen pa law blai ka jang ka ri wa jai ri kini ki sngi padang ki jing ele kan chai ki badai ban mat kan chai duai menumino men don kat kerpang ya kinong yalam kinong sucar ya ka ne ka ri khasi jaincha ka jangi bakin yo ya ka ka mensim ka ba e ban shakri me bat kham tam ban pen red akhmat jong me kan choi bagi la ban yo ka bol ka jing start ka wan tang na me bagi la ban san shar ka ne ka ri kan choi deng jong ni ki jing ki jing ele ki ba ngi dai ban mat na ka we ka po ma wi la ka jong ka rin dia ka ba he wa ya kan choi deng ka jing bun ka jai ban rio deng ka jing bun kan choi ki nyam kan choi bat ki wei ki jingai ring duai kan choi Jesu me men don kat kan choi Jesu men ku ran kan choi Jesu bakin tip di thu me ka mutra no pan em don kat kinong yalam kinong sinchar kan choi kan ka ri o ya ha ka persai kum ju kan choi Jesu men don kat kinong yalam kan choi bakin snow thu baki ai kai bara ki baki le kan choi dei dak bor ka jing rap ka jong me wano mi no kan choi Jesu cho sai sien pat kar khu yangi kar khu ya ka jing sikri blai ka jong la ka long ka na ka balang bar ki wei ki jaka kan choi ki badana ka ne ka ri bakalang satlat ka prai kar khu kan choi oi ki dan ki jaka kan choi ka kum gan ka sngi ki bam yo alat ban chakri me ring du wai kan choi Jesu me no mi no ben kar khu lam ki hang no ki chakri ki ya ka tang ba em ko don bor ka jong me duai ka jing don kat ka jong me ya ka jing kar san bor ka jong me don ka sai sien pat au blai ka ne ka jing chakri ka badang sa jong ne por kar khu ki ai kai baro ki bangin sapandap ka ne por kan long da ka jing don kat ka jong me sko sai sien pat ingi snau ya ka jing duai da bangi dam ni pan kar pat kini tang tra no panem jong Jesus mantap lak taru amen te ha ka ne por manta nya poi no sikoi banta kata long bangin yo snau ya ka jing ruai ka bar pang te ha ka ne por ngan khot ya I kong rikinti kharmujai bin snau ha man ai ka jing ruai ha ka ne por Ka teng trong ka jing rai ka de jing it ble Jing it play kashley hamen sin haba jing it play kashley hadonun snow gadon kakubor da surba kan yamen sim kapentgen ya ka jing so play la sham jing it play kashley hamen sim oh haba jing it play kashley podonor surba tiang yos mo jing so akabakan ungatem banganom laban sham de Jesu ubaan Labang sin nga snow do jingkaman Labang sin bon sinumat nga siyang jing it blay kashley hamen sim habang nga pasha jing men sim jong nga kamong snow nga yat dikem nga dab jing shayong nga snow ngam laban yang
haba berkat ya kaplen jing it blekashlei hamen sim oh haba jing it blekashlei podonor serbat yang ios jing sawa kapakin un ungatep banganom laban shem deu jisu ubaan laban sin snow do jikabat laban sin bun sin umat nga shem jing it blekashlei hamen sim Ngakin mau ba uyahan Halen di siya kaprihi Uda ay tilan yalade Ban penem mayingi Langi la em haba Uda sis padagas na Gas nam Lasan par dashisha Haba jade like shnang podonor Serbat yang ios mucing sawa kapakinon Umantem banganom laban shem Deu Jesu ubaan Laban sin masal do jingkaman Laban sin bon sin umat nga shem Jing it blekashlei hamen sim Jing it blekashlei ka jing it hamen sim Amen ta prong play amen Mentang ya poi pat sikui ke benta ke jing sekri ke jong yo blai bat kata kelong ban sngap ban sa skor ya ke tin ke jong blai ha kana ke jan mit bening kong ngam la khlam dai ngu blai kar khu ya ke jing em ke jonga bar blai don kat lembat nga lembag sngi baro jong ke jing em ke jonga baro pela pat ya nga Bangan yang hakane ka por ban sa sam ya ka tin ka jong blai hakane ka jan mit sai sen pan ngai khu blai ya kip store jong balang ranong sarai kit khot committee balang ki param ngai ba e kin thai bat chinrang bad ya baro ki to ki bala ban ya dan hakane ka jing secretary ka jong yaw blai bat kumju ya ki param ngai ki ban sa pai ka YouTube bat cable channel Hakini sngi kibanwan. Tukumta peng ka jingduai ka jing kapat ka jonga yo blai lapan syai ka jing mut ka jing perkhat ki jonga bangan keren phang ka wei ka phang pat ka takalong ki jing kular ki bamju kelah ki jing kular ki bamju kelah the unchanging promise. Abang ikran sepang ki jingkular, kidan sibun ki jingkular jong ka yok kam ka yok jam, jingkular jong ka jing e, ka jingkular ka jing yarap, bat kumta tartar, bat kiba bun na ki jingkular, kiba kibriu, kiba ubriu, kikular. Kilang hambun sin, tang kipuris kahab kai. Larang ipek, yaki. Wat snow, nga ongkum ta kalak kham khor, nrai om barok. Larang ipek ha ka jing em, ka jing long, jing man kini sngi. Nadu kinong sensyar,
Baret tam hadu bakraw tam badon bor tam hadu baret tam ki jingkular ki jongki bun sin kilong bijai ai bat kilong le no ai dei namar kata ka daw bun kibriu hakini kisngi im ha ka jingbam shanya syu akadai sarkar kadai hayeng asam bat yano im ha ka jingbam shanya syu marba kini ki jingkular kilong ki jingkular ki bamne pat ki bakla na kwei kapor syakoi kapor rei para bangai kan ga janmin na kwa bangin ya perkhat ya ki jingkular ki bam jukla bat kita ki jingkular ki bam jukla ki dei ki jingkular ki jong oblei hoi ngala pulim ne hakabas dang naka kitab Genesis kelenong bakhat ar kat khat bening kong do saw ka kitab ki Exodus kelenong balai kat khat ar hadu khat saw kumju ru na ki kam ki apostol kelenong bening kong kat khat ban reu hadu bapra te bangin kham sngo tho ya kita ki jingkular ki bamju kla ki jong blai to nginya pet kumni nginya pet khniat ya ki jingkular kibadan hakatasmen kabarim tin ka jang blai ka ong bat ngan pelong nami ya ka jai pen ri ko kraw bat ngan ker khu yami bat ngan pen ngan per kha ngan per khat ya ka khteng jong mi ngan pen kraw ya ka khteng jong mi meru menlong ka jing ker khu ka kitab Genesis kalnong ar kat khat khat niu Blai ong da kabak kerku, ngan kerku sisa me, bat da kabak penrai, ngan penrai sisa. Yau sembah jeng me, kat ki klur ke beneng, bat kum usyap ubaha ke duriau, bat usembah jeng me, unyo bat haladi, ya ke kerdop, kinong syun jeng u. Kini ki jing kular, ki jeng ublai, ya ki bril ki jeng ublai. Kumbau ublai ulah kular, ya Abraham hadu boklalang u Abraham ukpa jong ke jai benriu ukpa jong ki bangai kumta kumbau lakular ublai uker khu ya u Abraham bat kum malapule menne haba ublai khat u Abraham bud ai ya kata ka jingkular ya Abraham ban kerku la ban mudur para bangai hakabau Abraham ladap nyau fusan snam karta wong blai mina nak nak yeng lek sakwe ke jaka hakabau tep nrei blai wangan kerku yame hakipor jongi menta laringi perkhat hadin bla temen gumnon kerku nrei kalong ka bapla bu Abraham bakasara hadin bakila temen kidang yok khun mentang im ini singi slam nyau pho ong ka tin ka jong blai nrei kum nu in la ban yok khun Abraham la jandap fra pho snam namba bumi ekpor la dap nyau san snam nagari haran nrei urang yok khun ta ka de ka jingkular ka jong blai ka bau yai pendap hala ki jong gibril ya ka bau luak kular da ka jingmut bril da ka jing perkhat bril ka bamla ban long nrei jingkular ki jong blai kim ju kala ayat pendap hau Abraham batla tip ru yau Abraham kumukpa jong ki bangai te khniat benu muslim la dengi pule ka kitab Exodus kelnong blai pulai tu ket khat mengla pule menne blai ula khat yu Moses ale le yalam no yakini ki khun Israel negeri Egypt Moses wong no an yalam ini pai ba meong mei chu yanga kum no ngala ban yalam kat uni pai ba te Moses long yau boleh lada mem le rengkat bat nga lada mem kular ban long rengkat bat nga
nganum la ban yalam yau ne pai ba ba bun na kari jip bat kum ta kat khot ka ba sao ko ong tiu trial ong ka khmat jonga kan le lam bat mi ban ngan ai ka jing chong thai ru ha mi kata ka dei ka jing kular ka jong blai yau Moses but they hadin bau Moses ule yo slow ya ka jing kular ka jong blai ban long ringkat ba ka khmat ka jong blai ka long ringkat bu Moses klam jing siap ting la ban yalam baik iki kun Israel wadah pedang si bun ki jing wadah pedang si bun ki jing yale wadah si bun ki jing tunju ka bau dei ban mat usya tim la ki jong ki brio boleh mi alam yang ni syani syari klau mdan bam boleh mi alam yang ni syari siap mdan mandi boleh mi alam yang ni hani hakman kini ka duriau ka basau ngin sayap jelop kum unong yalam la dei van peace ban yakan du igini ki jing haka jing im ka jong rain marbo tips kam baka jingkular ka jong blai ka long ringkat uya sia prang siap ting bat usngap ya ka jingkhot ka jong blai bat ulala ban yalam namar baka jingkular ka jong blai ka ong an long ringkat ban mi bat ka khmat jonga kan long lem bat mi bat kumta wala pedang ka duriau basau habok khmit ya ka khmat sejrang so blai do ding du tiet ka kat ka duriau basau arliang kata ka de ke jingkular ka jong blai lading ipule pat ya ka kitab jong Joshua ka lenong ba fulai kat khot ka sau ka thu hang ni bau Joshua ufla daladi wong hakmi ngaru hakan ka sngi ngalek hakalenti ka persai bara bat phiru phitip halaka donut bara bat hala ki mensim bara ba sim du no ka na kita ki ki ba bha bara how try ublei jampi u Joshua usngau tho ba ki bara ki bo yoma ka jik em ka jang u ba ublei u don ringkat beklam du no ki jingker khu ki jong ublei la kran phang jong phi la jalong hapi bat kam sim la du no ka wei ru na phi u Joshua kum unong yalam u snow thu bat yo mat ya kini ki jingker khu bahadin ka jingyap jong Moses de Joshua ba yalam pat ya ki khun Israel ban yai lamba ya ka wa Jordan bat ban pendap ya kata jingkular ka jong blai ban poi hadu ka ri kanan laringi pule pat ka kitab bakhadu kitab barem ka kitab Malakhi kelenong balai kat khot ka ban rio tin ki bau trai uang na ba ngau trai ngam ju kala namar kata ken kan simla bam du ya phi ko ki khon u Jacob hang new try ublei upla bahadin mau new shakri jong ublei Malakhi la lek ban yalap baki briu kin kala ka bamut bat la dagi pule ki ko khot ka ba lenong balai ka khot ka smat wang la da phim kala ka bamut kan blei sa thang da ka ding ban sabam du ipi hadu kata uni Malakhi ukuran bat kumta blei wang simbam du ya phi ko ki khun Jacob kum bangala kular ngan yai long rengkat lem bat phi te ki para mangai ba ki para masim ba ko don ka liang ka be dai ba kan ka jingkular ka jang blai kalam ka jingkular ka ba bat dai lamba ki ni shakri ki jang blai ki walang ka jing hikai ya ka jing ka jonga bat jang phi hadu ki ni ki singi na ka jing ka jang Abraham ngi ui ba hadin wo yo ya ka jingkular ka jang blai ulong ba ko ngo obedient ubangai faithful nangta
ublay beradan bor bara open dap ya ka jingkular ha Abraham yang ka jing ka jong Moses Moses uyai klem jing septin walau day ban mat bari ya kendu sibun ki jing nrei namar utip skam baka jingkular ka jong ublay ka balang hooj bat amen bat kumta baka jing ka jong Moses yo ki kam bapla ki ba ublay la le ka jing ka jong u man bau dang dan hari jip onda uyai lenti ban poisya ka ri kanan yo ki miracle ki ba kraw ka jing ka jong u bat day namar ka takataw how Moses ublay la airu ya ki shwa hukum bat day na ka takataw yo ka jing ka jong Moses ba u yai chania how ublay namar utip ba ki jingkular ki jong ublay kim long ki balan no namar ka takataw jing ka jong Moses kalong ka jing ka ba ai jing kerman hope ka jing ka ba hak justice bat ka jing ka ba yaki way kumau Moses yaki kon Israel walau day ban sya tem ban sya penstom ban yakendo sibun ki jing nrei namar bo yaki kon Israel IT la ka jong ka jing bat ubat skam ya ka jingkular ka jong ublay bat kumta ki ne ki jingkular ki jong ublay ya thama ya ka jing ka jong ngiru haduk kini ki singi ka banta ka ba ar lat ngi pek pat ki jingkular ki jong ublay ha ka tasman ka thmai ngi yo lat ngi pule na do ka gospel ka baning kong gospel jong Matius ngi yo ham to ya ki jingkular ki jong ublay ha ka ba ublay ule thu lupa lembau angel jong trai baka Mary thai soti kan sa kha khun bat on pun khun no mun se ma khut bat kan sa kha yo khun bat yo khun on khot karteng u Jesu bat kumta jing ya thu lupa kum malakular kalaja la kha yo Jesu na ka Mary thai soti bala khot kerteng u Jesu ni kadai ke jingkular ka jong ublay na do basdang ublay ulakular bat ni ke jingkular ka jong ublay ban pha yo Jesu kalong ban pen ya kibriu na ka perthai ban pen ya kibriu na ka pap salvation from sin kadai ke jingkular ka jong ublay la yai pendap bat layat pen ulong hakajik ka jong Jesu bat kumta den bau blay lakular ban pha yo Jesu lai ka bor how Jesu bat kumta u Jesu ulalong ka jeng pendap ya ka jingkular ka jong blay ha ka ba ladangi pule ka gospel Matius ka nong bal khandai ka khot ka balai u Jesu wong tokermen ka khun lamap no ya ki pop ki jong me ha ka ba Jesu ula le ya ki kamba ula pengkhia ya ki breu ula pen pek ki ba matla ula pen ya bat ko ba lo le sibun ki kamba ta ka jingkular ka jong blay ya ka ba ula lo jong khun ladangi pule ka gospel kat ko Yohanes kelnong ka ba phra kat khot ka ba khat ar Jesu wong long ujing sha jong ka parthai uta buan but yanga on om ya ha ka badum henrei un yo ya ka jing sai jong ka jing light of life tukum ta kani ka jingkular u Jesu ka pentikana ba ulong ka jing sai shu la dingi pule ka gospel Yohanes kelnong khandai ka khot ka basan ka ong kumni kat bangadon ha ka parthai long ka jing sai jong ka parthai bao Jesu don ka parthai long ka jing sai la pen pek ki khmat ka ba mala le ki kamba ku ma ong mentan bat ki we long ka jing sai ka parthai la dingi pule ka gospel Yohanes kelnong baning kong ka khot baning kong tar wong hak baning kong adon kutin la long ka jing sai wat to jing sai la long ublay la long ka jing sai ya ka parthai haduk ini ki singi bat kumta kum mangala pulis dang menna la dangi
yoi bat u Yesu uyai keren buat yai ong ya ka jing don ringkat la dingi pule ka gospel Matius ka nong ba arpo pra ka khot ka ba arpo wong hakmi ngalong ringkat ba phi halaka sngi hadu bawai no ka percai hak mening kong kisnran kim smo thu Yesu habu ya thu spang ka jingyap man sia sa nar phana wangan sa ino epi ngan sa lek no kisnran kisngau si de hadin kata yo I kumno ban dengan yaki wangan long ringkat bat phi halaka sngi hadu bawai no ka percai kisnran ka mening kong kata ka jingkular ka kumno uni usalek no te wangan salek no sukpa kumno long ringkat rei jingkular ka jong Yesu layai pendap ha ka tu mala pulis rang ki kam ke apostol kal nong ba ningkong khot ba pra rei fin yo diang ya ka bor on dalawan mun sem ba khoj api ba fin long ki nong phla yanga Jerusalem bad ha Judea bara bad ha Samaria bad ha bakut ka percai ki jingkular ka jingdan ringkat ka jong u Yesu ha ka ba pha yo mun sem ba khoj ha ka sngi Pentecost But day kata ka jingkular layat pendap haka sngi Pentecost haka bau mense bekho jong blai ulahir but baro yo bor kila lek pan yalap but hak ta ka sngi la angka kten ka jong blai ba habau yalap Petros lai hajar ngut la pen baptis hak ta sngi pila ban mudur para bangai ya kita ki jingkular ki jong blai ki bamju kala Dikum ta jingkular ke jong blai kidang ya im haduk kini kisngi jingkular ke jong Yesu ki orlong bat kilaja akabom mense mokhu jong blai ulawan hier hakasngi Pentecost baraba kisnran kim siap ting siu ban yalap yo Yesu ban mi sak persai ban lek keleng ban yalap ya kita ngila ban cham na kakten ka jong blai tugi bentar ki bal naduk lenong ba arter Yo ihadin melawan Herman sem khoi kisnran kilami tekum tala ngi pule ka baar hinong koren kelenong beningkong kat khot ka baar pho upol ongumne namar ki jingkular ublei kat badon kilong ha ka ba hooj bat ka ba amen ya ka ban pendan buram ya ublei hangi upol ba yo mat ya ka jingkar khu ka jong blai us ngau thu ba ki jingkular ki jong blai ki long ki ba hot bat amen shu la dingi pule sti jong Jacob kelenong ka baning kong kat khot ba khat nyau ka ong kup ni ka jing ai ba bha bara bat ka jing ai ba janai bara kalong na jrong ka wan her na ukpa ki jing sai bat ubam simdan ka jingkala shu lemne ka sungil keban syat da ka jingkala u Jacob yo I bik ai bara kidai ki jing ai ki jong blai balong ki jing sai ka bam la ban kelas yo da lele da ringi pule pat dai si ka ar Petros kel nong ban kong kat khot ka basau upol ong kumni da ka ba ai hangi ya ki jingkular ka ba khrau tam bad badon bor tam ba dakini phin yo long kinong yo benta ha ka jinglong mensiem bakin jablai snap upol wong badakini ki jingkular penyo hangi bangin yo benta ha ka ba ublai la pengkre nak benta jongi ya ka jing yo benta ka bakin ja mensiem langi pule ka kitab jing penpa ko lanong ba ar kat khot ka nyo bat ka ba ar ka ongum ni hakmi wan kloi suk uta bo sumar ki ktien jonga suk uta bo sumar ki ktien jong ka jingir thu lupa kane ka kitab hakmi wan kloi bat ka nong jonga ka don lem bat nga ban ngan ai nong ha wei pa wei bara kat kumba long ka jingle jong uhi uyonis haka kitab jing penpa ya thu sepang ka jingwan ka ba sen ka jong Yesu bo Yesu ula janwan bat un sawan bat ainong ha kita bara
kiba le ka jing im ka jong ki kat kum ka jing le ka jong ki bat ba kini ka jing kular ka jing wan ka jong Jisu lanang hajan lanang yat pendap lamba kini ki sngi ha kini ki sngi kumba i tin ka jong ublai ka yathu yangi tin mar kata para bangai habangi kran phang kini ki jing kular ki bam ju kla ki jong ublai ki jing kular ki im ki jong ublai ei pat ka ba ngi dei ban le hato ngi shu hun tang ban tip bat ban ri tngen hakini ki jing kular ki jong ublai ni ka ei ka benta ka jong phi bat jonga kum ubangai kum u kristan bangin le hakini ki sngi hato tang ban tip ki jing kular ki jong ublai kala biang rai para bangai kum ki para bangai ngimdai ban sngo phla bat lingo begini ki ai baro ki jingkular lanang yai pendap bat on sanang yai pendap larangi pek keleng saudang ke jinglang kamariang ke jing silai ke jing tua ki lum tha ke jing ing ki klau ki tap ke jing long ki sun beneng ki jing ja ba pher ki bam pot ju ja beno kham tam hau nu snam ar hajara phau ka jing pang khlam ka bam pat jo meno ka ba pen chapting ba pen er pen sme jingi kala ja kini ki ai bara ngada dap ban ya thu pa hakak ten ka jong blai pule ka gospel jong matios kalandong ka bar sau pule ka thi jong Paul cheu Timothy ba ar kalanong balai ter phin siam mi kini ki ai bala nang yai pendap baka jingwan asen ka jong Jisu kalanang hajan ka tin ka jong blai langi pule ka gospel kat kum Marcos kalanong ba khat lai kat khot ar pho fra ar phandai ke thu kumne to nang te yaki farsi uding dumbur man bau tunat jong udang khilung bat ula seisla hitip bakliur kalajan kani gede farsi ba than banya perkhat para bangai habau ding dumbur usdang ban khilung tanat to tip bakliur kalajan kini ki jingja ki baja ki long ka farsi ya ka jing im ka jongi pat kham tam baki jingkular ki jong blai on sanang yat pendap maka jingwan asin kalanang hajing khang mar kata kadau ngim dei ban khain sting bat barabol ngi dei ban long ki bala pen khre lupa kum ki thei soti ki bastat ki la pendap halaki kholpi ya ki phnyang ki jongki bar habo wan unong lek kurim la yo man le lang bat u para mangai para man sim ki bakodor kat badang don kapor to ngim dai ban pensap yala ka jong ka jing em bat kumbang ilangai idai ban sakri hok yo blai hak banta bara jong ka jing em ka jongi bat bangin im ru ban sakhi yo blai hakipor bara im kaya ka bam don chu ka jing song sngan la ka long ka jing kot ka jing kya ka kamai ka ji bat ki babun ki liang bat ka jing im ka jongi hakini kisngi ka long insecure kat sia bangi phai langi pet ki khon ki ti ki jongi ka puli ka dangle ka jongi bat kat sia ba phai la ki kam ki jam ki jongi ka mi tang ki ki long insecure kat sia ba phai rei kum ki bangai ngim dai ban du jing karmen bat ngim dai ban artatin mar ki jing kular ki jong oblei ki ai im bat ki ai ja hadu kini kisngi
Mar kata kadau, kadon kam, yang i bangin ngait bangin sanya baik, hau belai bangi langit, hau belai wa im badon bor baro. Kenang bangi lak ban bat skam ya kajengit, bat bangin yang skam, hagis ngi ba bat ki badap ta kajengele, upol hakasti jo usi pelafi, kalanong pasau kat khot ka khalai ong, ngala ban le ye ki ai baro, hau ta ba pensai bor, yanga. Ngala ban le ye ki ai baro, hau ta ba pensai bor. Dai tang u drive nang pedem jangi, u bala ban yarap yangi, hakum kini kisni ba ki badap ta kajing yale sudah. Bangila ban yang scam para bangai. Para bangai we nong ruai sem sem urwai bat u ong kumni. U Jisu, u em bat nga, u yai bat nga, u Quran bat nga, u bait yang nga, lentar kisngi kijing em kijanga. Hatu ngingim kermen bat ngai hau Jisu, u bayat kular ban long rengkat bat pi iwei piwei. Tu boleh ngkut kulang yang i baro, lemah kena kejing slok hakana kejanin. U boleh nak bentak berom jong u. Amen. Ngai skam u boleh ngkut kui ki baro ki bangila pendap hakana kejanit. Undan rengkat lemban ngi. U boleh sibun ya baro kinang simenta. Mulai ya kerku ya idon kat lambat ni. Pada kena kijing syakri ke jongi. Ya penwai no ya kijing syakri ke jongi ya boleh kena ke janmit. Tak kabangin no lang ban ruai kijing ruai. Ban riu spa life susan. Kijing ruai riu spa life susan. Pada hadin jangan kijing ruai. Ngan sekerpat ye Reverend W. Sila insas ngoba ban pelai ingi dak kijing kerku penwai. Para asli dekat riu spa life susan. Kijing kerku kajing kular ken sahab kum kiam jer na uko pa uba istai banyosen reka Tengin nyawai. Hakabawai no to pelat ngide ke jingker ku ki bahabat ki bakan sai tam ki jame. Tada ai ke jing eat ba ke jong blei ku pa na bam jukut che bam jukut. Ka jing ai ke badap yang ye ke jing im ke jong i wei pi wei ke ba no Jesus Christ bo trai jong i. Lembat ke jing slok ba thiang up sai bor ke lam ke kai ke jong men sem ku. Kini ke jingker ku ki long lai ha wei blei. Kina long ringkat bat ngi wei pi wei ke ku bor ke bangil yo sngo kan long ke bor na ke menta jong i. Hot kini kiju kicing kerku kin long bat barok kitu ki badam ki bamani me ha kani kari bat hakleng serlak jong ke berthai ru na duk mentas du ki bam jukun. Amen.